Ya gani kejing ki kabajai-jai layalam the working president kaknam uba Thomas Pasa beru general secretary uba James M.A. Neng. Ha kabalawan bani shimbenta digi kat to kanengot kinong yalam jang kaknam kibalawa ikjing tho ikjing dan kam menpendo no eka personal interview ha kejing tap kam sarkar. Working President kaknam uba Thomas Pasa uloong baha kesnam arhajar ka nrio ke sarkar India bat ki ar pulai teligi jelah kari India kila pendo no ya ke personal interview ha ke group B, C bat D. Bat kejing penlong ya ke personal interview kan long no tang ya ki post niki kerdan keberan kam man bisa re kejing long jing man shimet jong ginong apply kam. Uloong baga kenam kal ai kejing tho ke sarkar mentala sisnam tam bandawa ban pendo no ke personal interview ha ki kam sarkar kenang baga jing thong kam kan long ke bakhot. Nri hadu menta ke sarkar kam shal masham kya ai ya kene kamat jing dawa na ke benta kejing bah jing samla ke jela. Uba Thomas Pasa uloong bakam dan jingmut ban le personal interview na ke benta ke kam sweeper, pion, mali, driver, LDA ki bahap ke group B, C bat D. Namar haba kila biang ya kejing nang jing start de ban pantang ya ke experience certificate. Uloong baka personal interview ke de kalat ban tap BA nya ki brio ki bi itho gitu ki badan haga bor. Bat kalat ban pan pisa na ki pat ba kanang ban yo ban aikam ya ki. Sa kapatay ya kay kajing angnut jungi kum ka kanhon kum mapitek i ka kanhon jungi kadai kata ka Bangladesh kateng kata ka awakening movement ka bamut ka kanhon ka bekersi kya ni ngisngo ba lembaga ni kajing perlong i kani ka sit in demonstration na kajing sni ka long ban kersi kya lang ya pranong yalam baro ba habaki ong baki i kun samla ki kari bakajat menrio Iron kam ya kabangin i kan kajing ka bagi kun samla gi kenduk ni sungi ban sai pi kum kenuksa ni don kam ni gisi bangin yo ya kita gi kun samla bakin yo ela kajang kahok ha kajing dei ban kajing yo gi kam jam sarkar de ha baki yo ela kajang kahok kata kamut kan don kajing sunghun bat kan don ru kajing khoi kajing suba kapan laj na ka jing bam sap bar kaban laj na ki jing syale don bor sya thombor ha ka jing okam yo jam kata ka ban kong ka ba arpan ke ka bangi penlong kini ka sit in demonstration ka long ba ni don kam ba kini ki kon sama jing ki batbit bakin yo kini ki kam kum ba ki 8 pau ha ka written examination ka jing ki namar ka jela jing ki lanang her na ka por Singapore ni don kam bangi yo sisa ka tingi khna ki ba pass hok ba ki ba pass ki ba pas yak khmat bakin yo balong kinong terekam sarkar khang ban kan tiu ka jela ka jingi ha ki banta ki babun tingi so ka por ban suong tangga ketin ba kan tiu ka jela kalong ka la se ka bang sipan pau sabar relang ba kani ka jing penong ni ka singi sit in demonstration ka jingi kum ka kanhun hi bro kawe kalong ban kersiu ya baro kinong yalam dadu ki badon ki bor sarkar ki badon haki sinong ki thau ki badon haki office ba pher ki badon ki nugu ki benta kum kinong yalam ki mi sia khman na kam tau kan tiu kari bakajat riu ni kersiu ya ki baki kin smuthu ini i ya kan ki jing ka ban khun samla ki kan du na ka por la sisnem duna menta ngila ya itho sa sarkar ban kerpat ya sarkar ban penduk no ya kajing pelong ya kini personal interview haba ni pelong ya recruitment na menta ki group BC di post pok ikam sarkar baro kumban faidin kendiat ka sarkar India nado arja khan reu ko ada penduk ya kadeka personal interview arpulai lagi state hapok ri India kila penduk ya ka personal interview kadawi ka pelong hiban penduk kok kiongan apa kenang bangin wan rano ya kata ka jingtungkam ka bakhoi ka basuba ka bam syaliang ba kan nepotism kanja tangiru i ba kadai gelenti ka bawah bat ngilak tho sa sarkar bagi kerpat bahang ne pok jela ka jongiru khnang bengin yo ya kata ka jing thungkam ka bakhoi ka basuba ka bamdan kam ma hab thit ka pisa bangin pendu no ang neru bat hadu mentangi ka sarkar ka kam patsa skor ya kane ka jing don kam ka lesi ka ba kum ki babun balang kun samla ka jongi ki la ang nut ka tharang ba hakane ka session ka baladam ngai i na kaliang jo wei no emli badan boram mat mujur semua ora ya kani amat ban na kaliang jo chief minister ha ka to kapor haba juba apa assembly uang hana ba kadon ka advantage kadon ka disadvantage na ka personal interview
Taka jubam nak liang kajongi kalong kene. Yaki disadvantage kina tho aki banar ki jongi ki bangi tip ba ki dei sisa ki nongkrem ki bakran. Jadi kita advantage ki ko ayu CM jongin batai. Ai UCM un batai ki kita ki jingi onong nak kata persen interview. Haka ji so tho ko jongi mdan jingi onong. Kabai ten nak kata dau ngi kwa ban kan sai ba kum ka kanhon. Ladap rai haka CC meeting ba ladap ba kit khot juga CC ki ne song hang ni mendagas ni katokan nepor ban penpau sya kejelai bro kawai kamtam esiki nong yalam gijongi sya sarkar ka jongi ya ka jing serang jing angnut ka jongi ban penduk no ya ka persen interview tengi kmil inti ba kini kisni ban wan kamtam me ko malak berap ni general secretary ba pok assembly kandon ka jing atai ya thir ya ka ne ka bentah habar lai pos hapok ka knat sarkar kikam ki ba ka sarkar ka di ban le di penmi advertisement hot exam Hungkam ngangam sutu kayar hadu kan no kata ka jing recruitment proses ke bau CM jongi uang lat ni kini gilai teli benta kini ki kam ki ba piang ki ba red ki ba bed kam long complicate than hadu kata ta kum bau CM upur syang hari yang dapat tahu an ban pen complicate ya kini kam kata kadang nak leng jongi ginum sengam kat bampat urlong kini ka jing dawa ka jongi ngin yai perlong ini program ngin yai kren ngin yai tho bang ikhmil inti pada ba nakaliang jong ka sarkar om dei ne menta ka jing mentoi ko jongi khnam henry na ka benda ka jing mentoi jong ki kon sam lagi jongi kan sengap ya ka jing dawa ka jongi sagi pai ba pada kandiat na kwai ban pai keman hagin snam ki balada ngalayui bagi keme ki kpa haba ki kon jong ki apply kam ki habai ban wat unong yarap habre wat manong minister ubale si uban yarap ikon ki jongi namar lawan ka to ka jiso thu bala da apply kam lamdan backup minister mi okam de dandru ipai ba kilong kemi kilong pa ka jongi nam kam kun samla ka jongi teng da pisaru habya pelun manyo ya kam takani ka de ke bakal lalu dorong surang ban ki ni so thu balada ni do ka personal interview kandon competitiveness hak written lada kadang ka competitiveness ki kon samla jung ikin pelpor hak jing pen khre lamba ki jing pule puthi ka jongki pemang yong ba teng lada la pule ba la minut la nang lastat ka kamu yo teng ka penduk jikermen ni kon samla jung iki bakin nang bakin start bak ngasim du gawi benta lesi ka personal interview ka ba dangdon sa apo ka state ka jongi benta ka don benta ban penduna ya ka literacy rate apo ka state ka jongi te tang ini kintin ni inti pada ka sarkar kan ai keman saya kan ka jing dawa ka jongi tapi ngomong dengan sedang di grup D ki sweeper ki cleaner ki pion ter ki apa ka grup D te jingkeli wi balong baso palawa mo pin interview ayu te ya kita ki bathep kam sweeper kai bin kali te atau bin kali bin jusarieng ngam su don nongrem kata ka interview namang kam sweeper habala kala piang ka qualification lapi don kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate bagi driver ru ma grup B ki C ki ham te kini ki kam kim don kam me ya kata ka personal interview kumba nadu arsa khandre ko sarkar India ko ong baka personal interview don kam tang ya ki post lese bang don kam ya ki candidate bagi bisari ka personality ka jongki ya kita ki kam lese ngi hapan khot ban personally pada ban interview ya ki candidate ya ki kam ki bam don jimut kum ong jer tengah mana ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tarai kan don kam su ya kan ka personal interview bat kum bakal long mentai ka syaikiran baka personal interview kadai katakalan ban tep tu ya kiba itu jong no kiba don kabor kadai kalan ban pan pisan lagi pajba ban aikam kini tang ngatai saka syong pada ka sarkar ban kini ki indru pengut ki jongi ki amali ha kawai pat kaliang ka khnam galapan paw ka jing benyau ba amsham layo jing tep ya ka ba expert committee halor ka jing pen bet thamai ya ka reservation policy klale hadu menta bat kanie kala shupen sa dom ya kipat ba ka jela
Uba Thomas Pasa ulong bahaga por bagaseng gelalet ikandu yu Chief Secretary ule pentip baga expert committee kan selalu megajing yalang hasilong hau kala lengkot kesenam arhajar arpusau. Bat kan zakot ya barok gibadan benta nanduk kinong yalam seng balang kiseng san pertai bat kibai-kibai. Nari kebesengu lengok kalong bahaduk menta umyok kubor ne yo jingtip AA ya ke ai kebaga expert committee kelaleat na kebenta ban penbet ya ke reservation policy jong kejela.